Ka jinghiar sei ïa ki san tylli ki mat ïap ha Riat Lumloin ha ka 4 tarik u Nailar 2025 kam shym la long kaba suk satia, khamtam hapdeng u slap uba jur. Ïa kine ki mat ïap la leit wad ha ka por mynstep da ki bor pulit ka Pynursla Police Station, ki dkhot na ka Search and Rescue Team bad ki nongshong shnong kiba ïarap lang. Hadien ka jinglap ïa ki met ïap la pynkhreh ban sei bad ban pynpoi sha jrong surok, bad ha kum katei ka por uwei u dkhot SRT u Bidan Sangma u la mynsaw na ki bynta khlieh na ka jingwan hap maw. Ïa u Bidan la pynkit sha Pynursla CHC ban sumar, ha kaba u la shah suh saw ksai. Hadien kane u Bidan u la wan biang sha katei ka jaka ban ïadon lang bad ka kynhun jong u. लगा है, इसलिए बस के नीचे में? नीचे में। आप कितना बजे से कितना बजे गया था वहाँ? हम लोग कितने बजे से गया था रे? मतलब सुबह में होगा? सुबह में आने के साथ हम लोग नीचे गया। हाँ। रेस्क्यू करने के लिए, मतलब बॉडी उठाने के लिए गया था। उस टाइम में लग गई। कितना बड़ा वाला पत्थर, मतलब? बड़ा तो इतना होगा पत्थर तो। अच्छा। पूरा पत्थर गिरता है तो अंदर और बाहर, ये नीचे तक पूरा पत्थर गिरता है। मतलब पत्थर लगा जब आप नीचे गया? नीचे में है हम। ऊपर से आया पत्थर। देखा नहीं हम लोग। कौन कौन था, मतलब, जो हम लोग का साथ है, वो दोस्त, वो मेरा रेस्क्यू एक साथ। आप ही अकेला कितना, कितना जन? चार जन, पाँच जन है। पूरा रेस्क्यू लोग पूरा गया तो नीचे में। जब अब ये हुआ, ये हेलमेट नहीं पहना है या क्या? हेलमेट पहना है, हेलमेट में लगा है इधर में। यहाँ में लग के। अभी स्टिच किया है, चार तो स्टिच किया है। हॉस्पिटल में गया उधर में। अच्छा। चार तो। मतलब, ये फट गया है क्या? फट के ऐसे। हाँ। स्टिच कर दिया अभी। स्टिच हो गया? स्टिच हो गया। अच्छा, अच्छा, अच्छा। Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.